akan ada video ngan ini pi ba kumno bangin refine la ning pen khu ya ka ngap hadin bangila dem klong na kiniki sing nomor ba walang imdon ya kita ki mesin la ne kita ki tiar ki ba piang ba ban pen khu ya ka ngap ring la ban ya kane tang da ka bang penolkam ya ki tiar ki ba ni don hayeng kamut pej ya kane ke video hadu bakut kenang ba pin yo i ba kumno ngale da ka ba napon kam tang da ki tiar ki ba don hayeng ban refine na de ban pen ko ya kane ko ngap kene kede ka ngap ka ba ngadang sudah klong na kine giksing ban ngalabu ha kene ka spon te menta kala de ka por nga bangan ra no ya kene ka ngap saying khnang bangan yo ban pengkoj phano ya kene ka ngap hin mangilawara ya kene ka ngap saying ngi sai penluet ya kene ka ngap ha kene spon bat ni sa kejar no ya kene ha kene ka strainer lane kene ka ya kabamut ba kene kalang kane no sejrong bat ka tang sudah kabajau no sopo pej ha kene ka jingdiang kane container te ha katu ka rukom te hlin mangila dep ban kejar lut ya katu ha kini ki container te kala dei sa kapor bangin pen khuj bhano ya kene ka ngap pej menta ngin pen ep ba kumno bangin refine na ngin pen khuj bhai kene ka ngap da ka ba ngi shet ha kene ka rukom nangkong itiu ya ka ha ka dabor lane kana no ke kiu nang tang ni sabu da kitu ki mau hapo jong kane ka dabor bat ha kane ka dabor ni sabu ya tu ka spon ka ba don ya ka ngap bat ngitiu ya ka hadu ba kanda khluj ba bat hadin ba la khluj ba kan mi ka thnam kumne hajrong jong ka tu ka ngap te ya kane ka thnam baro ngi habat tong no nomor balai mar kane ka thnam kade ke clear ka badon lang bat kane ka ngap te ngi tong no kane ka thnam baro bat ngibu ha ka we ka kan jabol ne ka kan jajengbu mo ngibu kane ka thnam untuk ngi pen kuj ha du ba kane ka ngap kan da kuj ba baro kane ka thnam kanum don shu ke ngi siking ya kane ka ngap hadu ba kene ka thnam kanum mi shu kenya kane ka hawangi tiu pen kluj ya kane ka ngap te kene kede ka rukom ka ba ni penongkam lada ngimdon kita ki mesin mo ki ban refine ketkum ka juk mentah andre kene kede ka simple method lane ka rukom ka ba sup ha ka ba ngi juk penongkam hawangi pen kluj ya ka ngap te pej mentah kene ka ngap kelas sedang man kuj la lut baro katu ka thnam te ngila king siking bat menta kami su ka don sa tang khnet te ngin pen kuj si pen kuj kumne te pe hang ne king siking kumne bat yai tong si tong ya katu ka thnam ka bumi na kane ku ngap
kat banang mi nginang tong kat banang mi nginang tong bat ngiking siking hadu bakanda khoj ba te hang ne pat pek ngila ade pen khoj ba ro bat ngila tiu situ ndrei ka tu ka thnam kam mi su te kemut menta ka kane ko ngap kala long ka ba khoj ba hade nang tu pat ngi sai sim ka jan ka ba khoj ba bat ngin kijar biang ha ude ukeu pe jakane krokom ngi the tu ka ngap ha kana keu ba khoj ba ngin bu ya kana ka ngap tem tang ila de baro ya katu karukom pen khoj ya ka ngapet kane ka badon hokiu kala dei ka ngap ka bala khoj ba kam don shu kitu ke ja clear ki badon lang bat ka ngap tem ta kala dei ka por ba ngin thep no ya kane ka ngap ha ki bilor te perlok nget ba pile subun ke jeng mentoy da ka ba pipe ikane video jengi te ngin sanang mi su ki video ha ki we pat ki por kublai sibun kublai si hajar ngo